Na Rympei U Hynñiewtrep ka channel nabynta ki paidbah ka Bri U Hynñiewtrep. Khublei Shibun baroh hamda ngi video ngakwa ban Pynshai phi habai dei ba to ka wei ka khubor ba ong ba mama jonga oberngem yaw ne kyrtong jong ka congress te hagane video ngakwa ban Pynshai phi ngi nakliang jong ka party par nga kumuta kyrtong jong ka WPP na nartiang wa jer constituency ngi kwa ban Pynshai phi ngi kwa ban Pynpau phi ba ngim don banta e habai dei bar ka to ka jingya kren jongki kadai nam dei kata ka jingai kren jongki ka to ka dei totally ka dei ka kam shimet jongki ka to dei ka personal space jongki ngi nakliang party bar ngaru kumuta kyrtong ngim don banta e habai dei ba ka to katlong totally personal space ka kam shimet jongki ka dei nam dei kata ka jingai kren jongki it's up to them ka shong haki ya kata ngi ngim don banta nakliang ka party bar ngaru kumuta kyrtong ngim don banta e habai dei bat ka to te yaki paidbah yaki nong Kyrshan jongi ngashwa nong ngai scam yangi shania yangi ngin ya ida kata gelenti ke bedai da gelenti jong kanong rim jong ke party jong hi nginom ya like nya kanong rim jong ke party nga skwa ban ong iaphi ngai scam yangi shania yangi wat ko slide ai ra habai dei bat kitu te dang umta ni video Khublei Shibun iaphi baroh lai pe how pra